Ni ai kublai fi baro ki parabangin bat ki parlok ki ba sngap ni Bible study ni kapor ka bakum ka balang ni lom siam ni wandra apren jo fi ublai un kar khui ni numba ni kapor tingi la puli ka gospel Matthews kunang bar sound ka bangis nang nadu banai April pat menta ngila dap hadu ka ni ka teu ka ba lalet ngila pendap hadu ka khot ka ba khadu ka khot san hui menta singpat ngin pe kelum ya kani kelenong berkawai kelenong bar som jong gospel Matthews de kani ketiga jingkran kelum nani ke conclusion ke baning kong halor kani kelenong kan enga bangan pendap kani conclusion tang po kani ka kanta lani kani ke por ting pendap shwa sibenta na ke conclusion ha kani ke janmian di agani kelenong ke bar som jong gospel Matthews dari pulih na do ke khot ke baning kong ter hadu ke pesan hui ni sem hang tu ya ki mat ki ba concern but ke team jong ni kelenong la banong kadi ke jing yithu ke jong try disu sepang kata ke jing wan ke jong sepang ke jing pendu ke Jerusalem sepang ke bakut jong perthai bergani ke jing yithu jong kami na ke jing kli jong kisnran jong ya u lanu bakini ki iki kenja kabakumno ke jingwan jomi bat kabakut jong perthai ni sem me kata khot ke balai kentien ki bong te habau dang syong lor ulum ki ulip kisnran ki lawan ha ujar ki ong te thu angi lanu bakini ki iki ru kinlong bat kabakumno ke dak ke jingwan jomi bat kabawai no kani ke perthai tu ngi doi Saya not trying ang with me, but me play kani kalat pat bangin penlong kani Bible study ke ba niyo online jong ka balang hangi ka balang dom si Presbyterian. Ni puli menta ka singi kan rat ni pet kelum ya kani kalanong ka barsau jong gospel Matthews. Akum ka jing penkut ya ka. But kani ka benta ka baningkong jong ka. Tu isnai kan rat ya lam mingi kani ka por bagi iki bangi nyo ban puli na ketin jome kin long ke jingkar kui we pe wen pen jungi ke be don benta ke be scoring ni Bible study ke be puli ka ketin jome ni ka por to sngo ku pai jingkar pan to da ma ki pop ki rengkang me syam hingi na bang pan ni keteng Jesus Christ amen de kata kejing ya kan pedang try Jesu bat kisenran ke jong kami hadian bau lo ong bau un sependu no dan iba an sependuk no ya ke temple ke internet ke bagi senran ke dang wan one pine but un ban mi nang ta ke badap da ke internet sudah ke jing ke burum ke bapernai ke jong ka itu ki sini ke jong try Jesu di senran ke lengo ya kata but kim la angin ki kli u yakini kentian nomor ba hakapor bagi mi na ke temple kedekhat ke bar ko ong teu Jesu ong haki phimye i gini ke baro sisyang ong phi anam ino hangni mau lor mau ya uban om penham no tu try Jesu hangni wi thu lupa ya ke jing pendu ya ke temple Jerusalem tangkat to kani por hadin bat kala jia kum taru hadin sahus nam jong ke jing yam bat ke jing lipat ke jong tigisenran kim sim langit ya kani rei kim ko pat ban ya bun ketin batu try sun rei kila sukli baju iktu jingkli ke bangla na puli menena khot ke balai habu kila syong lang hulum ulip ubolong marsilang jong ke temple ki kli u to yethu hangi lanu bakini ki iru kinlong tagamot lanu ba pen chat ke temple kata ke baning kong ke jingkli nang ta ki ong ru kebukumno kedak ke jingwan jomi kata ke baar bat saka bakhadu pat kiong bat ka bawai no kani ke perthai tigini ke jingkli ki long ki badan kam am tangi ki senran dai ki long ki jingkli sepang ke jing imhi sepang ke perthai sepang ke jing kut ke jongka bat ki don ki jing dai bat ngiru ki ba em ni ki singi te kum ki brio ki ba perkhat ya ke jing pendap ke jong blai ya ki ka por ka ba u labo te tong ni
perkhat yagini ki khnang ba nginyo ya ke jingkrku banung ki brio ki balapan kre nagani kabangi puli menta ti hakani kalenong ni ki benta ki fer ti utrai jisu ukran suwa sepang kajing pendu ya ke temple bat ya kadak jong ki jingwan ki jong katangi siam na do ka khot ka basau do ka life way til dangi puli ter ya ke khot ka basau do ka life way ni siam hang tu ya kajing wan suwa jong ki nang thu jong ki krislam ner ka khot ka basan nang ta kajing mi jong kajing pensitom ben ya ki senran ki jong o ka khot ka ban riu do pra nang ta kajing phaidin no na kajing namar kajing bom la sha ya kajing tenju ki bawan ho ni semru ya kajing ja ki bakla kamariang ya kajing julor kamariang ya ki namsniu ya ki jingyap tham lani ki khlam ki bo ong tu ki khot ka ban nyu bopra bat ki thama bat ki we te kadan ru kani kajing phaidin no na kajing et ki bo ong ka khot ka sipho du khatlai ha ka bo ong ru ba ki brio kin don pedeng kajing laptop long kan kham roi billion ka pop bat ki brio kin du no ya kajing e lani kajing e jong ki bobon kan peja no ban hagad khon ka bakhat saw pan usay thu ya kajing yalap ika gospel ti kani kadiga kadang kidai kadang hi ti kumungya kren mentan try jisu kum ka jawab iksenran wai shwa di kidang ti kini kidang ula ai kum ta ya kajing mi jong ki kristam ler ya kajing mat i kajing ja ki ba sirkhai kani ka perthai ki thma ki namsniu ki jumai ki jingyap tham tatar ya kajing pensitom ben ya ki banget ki jong u nangta kandan ru kajing yelop ya ka gospel pat ha kan no ha ka khot bakhat sauli thu kani ka ko ka dak ban kam ha baru ong dah baladap ban pendap ya kajing yelop ka gospel ha kani khot ka bakhat sau ong onda ka benta kata ka bakut kanja de ha nadok ka khot bakhat san udang ahi patru ya ki dang de wong hagi de khot ka bakhat san ba hadian kajing pendap ya kajing yelop ya gospel segi bakut ka perthai segi chat riu baro ni i ya kadang ya ka boleh thur pau daniel kajing mi jong kata kajing ijli ba pendo ka ba ngi sung thu badai to marat khlau ti ho kani kalong kerja ki arbenta ha tu ka por sho ban pendo ya ke Jerusalem kadak ka balong kum ka nong muna jong marat khlau ka wan ha ka dur jong ka jingwan hiar jong nong sencha jong ka himarum lembat ki sipai jong ban kerkut ya ke Jerusalem dan mereka kata kam kran tang sepang ka por jong ka jing pendo ya ke temple bat ke Jerusalem mereka kran ru sepang ka por jong ka jing mi marat khlau ha ki sngi ki bakhat do haki por jong kajing wan pat kajung ti kata di khot ka bakhat san hagad khot bakhat riu engamut kata di khot bakhat riu khot bakhat nyu bat hadu arfulai uyathu angi sepang kata kajing kodit ka banjai ki briu ki jong ka Jerusalem hagad kajing kerkut jong ki sipai rom bat hadu bu ong ba kalong ka ba e ban phat na Jerusalem hagad ka por ki bakwa ban phat kim ki dei ban klat no ye ki jing don kam jong jing em ki ha ban chu phat ben baru wong kan nong ka ba e sai ki briu ki badan ki khun ki bagi dang ai bun te ndrei kan ta kam ong tang ye ka por ha ka ban kerkut ke Jerusalem bat ban wan ke jing penjot ke Jerusalem ka temple mereka kran chefang ke jing kerkut ya ki briu jong blai ha ki sngi ki bakhat do khamtam me ya ki Israel ha ki sngi ki bakhat do dau tam rat khlau ti kerkom pat jong ke jing wan ke jong u kidan ha ki benta ki bon bat kata ka dei ka dak ka bangi ngilap sisu pat ha ka dekhot ka bakhat nyo do arfulai ukran chefang
kita kijing sitom kijing jenjar ki bami haga dekhot ke bar sau pat ukran sepang kitu ki sngi jong kijing mi pat ki briu ki ban syukur syusyu kin mi ki briu ki ban ong hangni udon kris hang tai udon bagian ong don haki krem lani udon haki pulit baru try jisu pen syai ni bahaga ta kijingwan kijung kanum long hakadur ke bari umta Nrei unwan haka basyai kedar kumbuong ka dekhot ka bar fnyo na bakumba ka mi no kaleli na mingi bat ka syai du sep ngi kumtaru kan long haka ta jingwan khono brio digata ka dei ka jing thu jung u sepang ka jingwan ka jung u kam dei shu sepang ka jing penjot ya ka temple dan rei kala dei haki sngi ka bakhadu shwa bun wanatan baruang hak dekhot ba arfufra na bah eiru bakadon kamet yap hangta ken yalang ki pukni yakani ngila ban yit sungthu sha shu na kitab jing pen pau kana nong ka ba arf khandai hak ba le thu yangi ngamut kana nong ka ba khat khandai sorry hak ba le thu yangi sipang ka ta thama ba hak ba utrai jisu wan ban pen rem ban pen du ya ka jing san cha jing kis im ka perthai but yung marat klau but you know tu lupa balam ler but kan long ka jing yap ka bakrau bha jong kinong sinsyar but ki sipai but ki bakrau batri but ki baduk but ki basruspa but kan dan ka jing bam ya ka met ki jong ki da ka pukani kani kadai kata ka thama ba armageddon ha ka jingwan try jisu banyila thama ya kita ki basyun yu ka singi ka bakhadu tigani kadai kata ka jing yithu jung Dunri ni syam syusyu rupan ba uyatu ru sepang ke kumno ki ik banja swartat bonwan mo kadon kini ka dekat ke bar khandai uyatu swa bon mi pawtan ka jingwan ke bar sin bakindon ki dak ki bakhala ki ban paw ha kamariang wong bai ka singin pendum nang tau benayun mai ke jing syai ki klor kin ham na bening bat an pen khnyu ki bor jing ki bening ki duriau ngi puli hu lukas ru bakandan ke jing kerhu jing ki duriau ki jing at phlung ki bakhrau tibat nang ta us ong pat ba kan sap mi kata kasngi jong ke jing wan ju un mi pau te sin bening ha ka dekhot ke balai pho Badhak tu kedekot ke balai pau ong itu ikan tian anda kumta te kada ukhunu breu kan pau habneng te bad apa kan pau habneng kan long ke basyai kum ong te kedekot ke bar fnyo kan long nadu ke bekut ke beneng hadu ke bekut kan long ke bekan san hadu kata-kata kum bau batai ke dekot ke basau pau du sau puai ha ke bau ong arngut kenyish Hai arngut kinyadan hakalingkha yu we la simno te we pat la ino arngut kinyashong taliat haka yeng taliat ya ka we la simno te ka we pat la ino kata ka dei ka ik banja andan ka jing rong no ya ki bangit bat ya ki bamngit la ni ya kita ki ba onsa ino no eki te ka dur jong kata ka jing long kansan jong ka utrai jisu ya thu shai ha ki dekhot ke balai phnyo du life khandai wong ki tu ki dekhot ba ka yasrim ya ka por ka ba ka slay kan san ka perthai ka por jong nowa but lukas yu thuru sepang ka jing wan kan san jong ka jing penjat ya ka sudom bat ko gomora ha ba ki briu kim poi prakhan te kata ka long banyarap iki briu bikin so thu ya ka jing long ka ba kan san jong ka but ka ei ka banjai kita ki balapan khre rei ki bakhran pen khre pat kan nong kum no te bat u yathu ru ba ye ka por ne ni ka si jong ka dan batip mano ru bat ye ka tau yathu ka khot ka balai phun riu ho bo ha ka bo ong rei fang ka ta ka sngi bat ka ta ka por ru dan batip lem ne ki angal ki beneng rei tang ku pa jong a hi lani ka khot ka ba sau fu a ru sau fu sau ru upuli ho ong Namar kata tu syarai na bafimtip hakanoma kasngi bo wan utrajong phi. Batatatar uang na bakumta phiru tolong ki balakloi na bahakapor bafimut wan ukhonu brio. Te
hakabede bat kani ka jingwan ka jong u bakalong ka basyai lai thuru ka dukhot ka balai pho bakalong hakaburam hakadukhot ka balai pho ni pulei ki tu ki kentien ki boong on kumta tikadau khonu briu kan pau habneng te ki jet menriu ka perthai kinyalanyar lempat habakin ibu wan khonu briu ki obneng dakabor bat keburam bakrau kandan kajing pun pau ya kabor bat keburam ka bakrau jong trai jesu tigi briu ki badana ka perthai ka takapor ki bom shimla pen khre lani ki bom ngen kita ki bom dei ki balajit ki jong kita kin nyar kin lempat namar kan mi ke jing bawe ke bakrau tu bangi puli mentan ke dekat ke balai pho ke boong habakin i kedau khunu briu kan poh beneng te hang ta ki jet briu borok ke perthai ke nyar lempat habakin i bo wan khunu briu hakilo beneng nang tau na yu hadian bolam i paung te sun beneng un pha i ki angel ki jong bakin lum ya kiriunget na ki saul air jong ka perthai te bong saul air na bukut chika bukut jong ka perthai lakalong ki badan haduriau ki badan khando rengko lani ki badan sin beneng un pha ye ki angel ki jong kan dan ki jing shwa ki jing pun sawa ka bakrau jong ka angel jong ka turoi jong angel rang ba jong bat hakata ki jing pun sawa ka bakrau ki angel ki jong kin sawan ban shaw no ye ki briu ki jong te kata ke jing num ya ki brave ki jong lani kita ki bala jet ki jong ni lap ha la puli bani ala la pensai ha ga dukhot ko sahu bat sahu we ke bangi puli mena anda kumta arngot kinya don ha kalingkha ye we la simno te we pat la ino arngot kinya song tliat ha ka yeng tliat ye ka we la simno te ka we pat la ino te kita ki dei ki banja ha ka por ke jing wan ke jong but hadian kani kindon kita ki bala ino ki banya lenyar lempan bat kin mat ye ki jing ki bakrau ta kapor kin mat ye ki jing pensitom ki jing pensaja ki jong marat khlau po ki jing sinchar ki jong kin mat ye kita ki jing ki jing jinjar ki ba mi hak perthai bat ki we te utrai jesu amtang bo ino ingi kumtan riu kwa ingi ban pen khre tu ai hangi ru ya kumno bangila ban pen khre eladi te kumno bangila ban pen khre eladi pat usabatai ha ki wei pat ki dekhot kata dekhot ka life ar life sau ha bo kren chifang ki dak ki sin nungba ka pharsi uding dembur nang ta bat ka jing thikna jong kai ka bo le thu lupa ka dekhot life san but we thuru ya ki pharsi ki bakran chifang ke ga banjai ke balapan khre but ki bom sim lapan khre khamtam ye ki sekri ki jong ki bola it ban nong ki ban yarap ya ki bre ki jong ban pan khre namba ka jing besa ya ki ki bakan jam sim tigini ki long ki bangila puli namba ka ni kalanong ka ba arfusau jong ka gospel Matthias tengin sebeteng pat ban pet kelumbiang sisu ya katukan ni pat kimat ki bedei bat kani kelenong ke barf sau ha bau trai jesu ki thu lupa sepang ke jing penjot ya ke temple Jerusalem sepang ke jingwan ke jong bat sepang ke bakut ke perthai ke bami na ke jingkli ke senran ha kita ki lai tali ki mat te sepang ke bakut jong ke perthai ngimpat puli benia kan nong kumno ka bakut nomor ba kan dan pan kalenong ka barsan jong gospel Matthias sakabon thu sepang ki banja kum ki jing bishar ha kata ka bakut jong perthai tu blen ka khu ki jing puli jong ni tien ki jong ba tungin se pet pat ha ka ni ka teo ka banwan ha ka sing tho ding ha ka pon nyu buji tingin ni doi but ngai ngu ime tries sin pat ba mena penla ingi ban puli ka tien jomi ban pet bania yekini ki yeki bomi mekran ka gospel Matthias no barsau sifang kata ka jing penjot ye ka temple ha ka por ka ba kidang sinchar ka himarom
koma suppose nam hadin ka jingyap jimi pat jomi bat kumjuru sepang ka jingwan ka jomi bat sepang ka bakut jong ka perthai kani ka jingwai no jong ka perthai tu isne banyarap ni try banang pulis su iktin jomi ikwe ki bentaru ki be thu ki babenrap sisu bangin sungthu sepang ki sngi bat ki por jong ka jingwan pat ka jomi pat ka jingwai ka perthai tukar khu iwe piwe na ki be dan ta ni ka por haki yeng kisam ki jongi barok kan rat bagin nyai mat ya ke jingis lok ban mi ban bangin nangla ban pen khre iladi naga banta kisingi ke bakhaddo to sngu ko pai ki jingkat pan na bangi pan ki ni baro kateng tribe nong penim e jing Jesus Christ amen to ai ru ba jing ai e ke badap biang ke jong u ke jing e ba ke jong u bleu ku pa lam ba ke jing slok ke jong man sim ba khu kin syong kar hai lam bat ni baro lang bat kirunget ke badan kaleng slok ka thai mentah badadu halak taru amen bless you